Ka Hill State Democratic Party Youth Wing mynta ka sngi 5 tarik u Nohprah 2022 ka la pynlong ïa ka seminar ha Dinam Hall, Jaiaw, Shillong, halor ka jingdawa ban ïoh noh la ka jong ka jylla lane ka Khasi Jaintia State bad ki paralok Garo. La ïadon ryngkat lang ha kane ka sngi da ki paidbah kylleng ka Ri Khasi Jaintia, naduh ki samla, ki riew rangbah, ki longkmie bad ki nongïalam ka party HSPDP na ki primary unit, ki constituency bad na ki district bapher bapher ka Ri Khasi Jaintia. La pynïaid ïa kane ka jingïalang da u samla Michael Thongni, u General Secretary ka HSPDP Youth Wing. La ïoh ïa ki jingkren na i Bah PB Sylliang, u President ba rangbah ka HSPDP Ri Bhoi District, i Bah KP Pangniang, u President ba rangbah ka HSPDP Central Body. La ïoh ruh ïa ki jingkren ba kham kyrpang na arngut ki riew shemphang ba la paw bha ha ka jylla, u samla Robert John Kharjahrin, u nongïasaid aiñ bad u nongtrei mon sngewbha lyngba kawei ka seng bhalang kaba la paw bha ha ka jylla kum u President ba rangbah ka HYC Central Body. La ïoh ruh ki jingkren na i Dr. LS Passah, u Professor ba la shongthait ha ka Department of Political Science ka Skulbah NEHU. Na ka liang kine ki nongai jingkren ki la ai ka jingpynshai kaba bniah bha ha kaba ïadei bad ka jingdonkam ban don noh la ka jong ka jylla. La don ruh ki jingkylli na ki riew paidbah, ki nongthoh khubor sha kine ki nongkren ha kaba ki la ai ïa ka jingpynshai kiba bniah bha. Ba ngin ïoh noh ïa la ka jong ka jylla Khasi Jaintia State ïa kane. Lyngba ka article kaba 371, ha kaba ha ka riti synshar, katkum ka riti synshar, riti treikam jong ka sorkar India, ngi don ka lad ka lynti ba ngin ïoh ïa la ka jong ka jylla. Bad ngi donkam pat ki nongïalam kiba ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te hooid, ha kine ki snem kiba la dep, ka party ka jong ngi 54 tylli ki snem ka la ïaid. Sharum shaneng bun ki ïakynthoh kumno i jaitbynriew ba rit paid ngin ïa khlad lane ngin ïoh ïa ka jong ka jylla. Shibun ki jingkylli ki mih. Hynrei ngi khmih lynti ba kane ka seminar kaba la pynlong da ka Youth Wing kan ai ka jubab kaba shai mynta ka sngi halor ka jingpynshai jong ki riew rangbah. Kaei kaba donkam ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jong ka jylla, ngi ngeit ba mynta ka sngi ngin sa ïoh ïa ka jubab kaba shai. Bad nangne ma ngi kum ki nongtrei jong ka party ngin mih sha ki district ka jong ngi, ngin mih sha ki constituency ka jong ngi. Bad ka 2023 nga ngeit ba hadien ba ngin ïoh ïa ka jubab kaba shai mynta ka sngi, kan pynshlur ïa ngi ban kren ïa ka nongrim jong ka jingshisha ba ngi la donkam shisha ïa la ka jong ka jylla. Lada ngi phai ha kiba bun ki liang, khamtam ha kane ka bhah thungkham thungjam, kane ka result kaba la shu mih shen, shisha jan ngi ïohi ka result jong kiba ïa apply ïa kane ka post, ïa kane ka post kiba treikam nurse, nursing. Bun ki la ïoh sha ki paralok Garo. Lada ngi peit ïa ka kam pulit, bun ka la noh shiliang sha ki paralok Garo namar ka jingtreikam jong ka roster system. Te ka por ka ïa ka la biang bha ïa ngi ba ngi la dei ka por kaba ngin ïa khlad noh bad ki paralok Garo ka jong ngi, ba ngi donkam ban ïa im hi da lade ïa lade, ban synshar hi da lade ïa lade. Te na ka liang jong nga, nga khmih lynti ba kane ka program mynta ka sngi kan long ka jubab na ka bynta uwei pa uwei bad kawei pa kawei ka jaitbynriew Khasi kaba don ha kane ka Khasi Jaintia ka jong ngi, ba ka por ka la dei ba ngin ïoh noh ïa la ka jong ka jylla lyngba ka article kaba 371. Tang kine ki ktien nga khmih lynti ba kane ka snem 2023 ruh kum ka jingpynkhreh ngin ïoh shibun ki numbers MLA hangtei hapoh Assembly, khnang ba ngin lah ban pynurlong ïa ka jingthmu bad ka jingangnud kaba ngi la ap khmih lynti mynta 54 tylli ki snem. Te nga khmih lynti ruh ba kine ki riew rangbah kin ai ka jubab kaba shai bad ka jinghun ïa ki dohnud ka jong ngi, khnang ba ngin lah ban leit sha ki shnong ki thaw na ka bynta ban dawa ïa la ka jong ka jylla. Bad nga khlem artatien ban ong ba ka 14, 15, 16 tarik ngin ïa leit hapoh Delhi na ka bynta kane kajuh ka kam, ha kaba ngin tied ïa ka jingkhang jong ka Parliament ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka por ka la dei ba ngin ïoh ïa ka jong ka jylla. Bad hangta kan sa long ka jubab kaba shai. Don kiba kynthoh, don kiba ong ba ka party HSPDP ka kut tang hapoh Khanapara. Hynrei ka 13, 14, 15 tarik kane ka jubab ka la mynta ka jong ki ba ka party ka jong ngi kan ym kut bad kan leit tied ha jingkhang jong ka Parliament hangtei hapoh New Delhi. Kine ki ktien, khublei shibun. Ki media jong ngi, ki jong ngi, ki da buh ha ka dur. Mar kane ka dur. Ka lynti ïaid jong ka party na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kyrpad shisien pat na ka bynta kata ka jingsngew ka jong ngi kum ka Youth Wing ka party na ka bynta jong ngi. Ba kane ka sngi nga la ngeit lypa ka long ka jong. ba ngin ai ka jingthap kti kaba kyrpang sa shisien ban jong. Ka jingjia kaba ryngkat ka mut ban ong kumne. Mynta ka sngi 5 tarik ka seminar halor ka Khasi Jaiñtia State. Balei ngi ong kata? 35 snem ka party ka la dawa ïa kane ka Khasi Jaiñtia State. Ka sdang 1947, ka jingïalam jong ka Hoping. Bad ka la ïaid 35 snem. Ki la don ki khep kiba ka HSPDP bad i Ma Hoping kum leader la pynlong ka joint meeting bad ka Garoland State Movement Committee hapoh ka jingïalam jong Bah Clifford Marak ha Tura ha ki snem kiba la dep. Da kawei ka sur, mynshuwa ka Garo State mynta ki ong ka Garoland bad ki Khasi Jaiñtia State. Ym dei tang ban ïakynduh ha Tura kumta, ka la don ruh ki memorandum. La pule ïa ka memorandum mynta ha kane ka 29 tarik jong u bnai October da u General Secretary jong ka Garoland State Movement Committee ba la soi da u Ma Hoping bad u Bah Clifford sha ka sorkar India. Bad mynta ka sngi ngi long ka seminar ha kane ka bhah. Ka jingthmu jong ngi ka long ba teng teng ha ka jingtyllep jong kiwei ki nongïalam, hato kata ka jingphohsniew ïa ka Khasi Jaiñtia State ka dei ka jingphohsniew ka miet ne ka jingphohsniew mynsngi? Don ba kylli ïa ngi, ngi la don 35 snem. Te ban ïoh shisha ïa ka jingshai ka thikna, kine ki arngut ki rangbah, ki riew ki jong ngi, kin don u synñiang ba khraw ïa ngi. Kaba sngewkmen ka long ka jingïajar ryngkat. 5 tarik ki buh ka seminar. 12 tarik ki member jong ka North Eastern Region kiba don kajuh ka jingdawa ïa ka state kaba thymmai hapoh ka lama jong ka National Federation of New States. Ngi don u nongïalam u Bah Stalin napoh Ingti napoh ka Karbi Anglong. Ngi don ki nongïalam napoh ka Kukiland Movement kaba dei napoh Manipur, nangta napoh Tripura, napoh Tripura, nangta ngi don ruh nangne na ka Bodoland, kin wan 12 tarik, ngin wan hapoh ka Meghalaya tang ba ngi hap ngi tang kane ka pyrthei jong kane ka congestion, traffic jam, ngin pynlong sha West Khasi Hills hapoh Mawphanlur. Te na ka jingtip jong phi ki media ka shu kwah ban ïohi ïa kata ka jingsdang jong ki para nongïalam jong ka North East, ngin shong 12 tarik ha ka por 11 baje. Coincidentally, 13 tarik ka dei ngin leave ïa ka Meghalaya, ryngkat bad ka team jong ki, ngin join hands bad kiba 18 tylli eiei, kita ba dei kiba don ha kata ka shakri jong ka Federation, National Federation of New States, ngin ïa ïeng lang, ngin ïa stage ïa ka demand ka jong ngi ha New Delhi, kaba dei hangtei hajan ka Parliament ka thymmai. Ba ngin leit ka team ka jong ngi kumba 25 ngut eiei trai jong ka sngi, ki member ka jong ngi, bad ngin ïa lang ha ka shakri jong kata ka National Federation of New States. Te ka ainguh ïa U Blei sa shisien pat ba kane ka seminar kaba don ka sngi, nga dang ïaskhem lyngba ki paralok jong nga napoh ka media platform ka jong phi, phi la ai ïa ngi ïa ka jingshai sha kane ka ri ka jong ngi. Ïa ba ngi long ka sngi bad kan pynsaphriang ïa ka khubor jong ka Khasi Jaiñtia State. Bad ha kajuh ka por ruh kaba ngin leit shatei shapoh Delhi, ka long ban ka leh khyndiat ka work ka la dei kaba ïeng. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun eh. Nga kyrmen skhem bad nga ngeit skhem ba kata kaba ngi ong baroh ki political parties, baroh, baroh, baroh hajan ka election ngi ong ngi kwah ban wanrah ïa ka jingkylla, ka jingkylla bad ka jingkylla. Nga buh ka jingkylli lade, kaei kata ka jingkylla kaba ngin pynkylla dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew hapdeng ka jingshah noh ha ka jan ka riat, ki jingeh sawdong sawkun, ki jingïaleh sawdong sawkun, ki jingpynta ki surok ïa ka jingeh. Kaei kata ka jingkylla? Ka HSPDP, we have kane ka vision. Nga lei ka ong ka dream. Kane ka paralok jong kane ka Federation of New States, ki shai ka dream. It is a reality, ïa ngi ïa kane hapoh Tura. Te ngi ong ba kane ka vision ka jong ngi, ngin mission ïa ka, bad nga ngeit skhem one day it will be fulfilled. Bad kata ka long ka jingïohi jong ngi HSPDP ka long ba ïa ka ri Khasi Jaiñtia, ka kyrteng kaba da ki hajar snem mynshuwa, ngin ïohi ïa ka ri bad ka India, bad ïa ka jylla ka jaitbynriew ba kyrpang jong ngi, ngin kyrpang, ym shuh ba ka kyrteng Meghalaya, ngin kyrpang ïa ka kyrteng jong ka Khasi Jaiñtia kaba dei jong ka jaitbynriew Khasi Pnar. U Blai un poi ïa kane ka seminar, un kyrdan phi baroh ngi long khyndiat ngi pat khyndiat. Ba kane ka khubor ka party ka ïeng, ngi la ïeng ha ka jingïohi jngai, ngi la ïeng ha ka jingkitkhlieh, ngi la ïeng ha ka jingkitram, bad ngi la ïeng ruh ha ka jingkyrmen ba one day kane ka jingïohi jong ka party ka jong ngi kan long ka solution ïa baroh ki jingeh jong ka Khasi Jaiñtia State. Kane ka phang pdeng jong kane ka seminar ka long kaba khia, wat la kam dei kaba thymmai ka long kaba khia. Kiba kam ïeng, i ong ba ka Khasi Jaiñtia State ka dei ka dream jong ka HSPDP. Ha ka jingsngewthuh jong nga, ka Khasi Jaiñtia State kam dei ka dream jong ka HSPDP. Ka Khasi Jaiñtia State ka dei ka treaty, ka dei ka agreement kaba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi ka ïateh bad ka India. Khlem kane kam don kata ka jingïadei ka jong ngi bad ka India. It is a treaty. It is an agreement where the people of Khasi Jaiñtia Hills has signed and the government of India through the Constituent Assembly have take note of it. Kam dei shuh ka jingdawa ka jong ngi mynta. Kam dei shuh ka jingsdang jong u ma i hoping da ka burom political movement, hooid, yes, it is. Hynrei as an ideology, kum ka mat jong ka jingdawa kam dei shuh kaba sdang da u hoping lane ka sdang ka HYC kumba ngi ong ngi pynrung hapoh council lane ka KSU ka kynmaw pynrung da KSU ka don hapoh council. Bad ha bun ki seng bhalang bad ki kynhun kiba pher pher ki kyrshan ïa kane, hynrei kam dei shuh kaba thymmai. Ka jingsdang, let's say ngi lah ban sdang katkum ka record kaba ïoh ban lum katto katne ka long ba kane ka jingkwah, kane ka jingthrang ba ngin don la ka jong kata ka bor synshar, ba ngin don la ka jong kata ka jylla, let's say ha ka context jong ka pyrthei kaba mynta, let's say ngi lah ban trace back shaduh u snem 1917, ha ka por ba ki rilum ki jong ngi dang hap hapoh ka jingsynshar jong ka ri Balang lane ka British Crown. Ha u 1917 ka don kawei ka landmark kaba jia ha ka por ka long ba ka sorkar Balang ha ka por, ha por ba ka synshar ka India ka kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar khadar. Ki samla kiba pule ïa ka history, ki pule shaphang kita ki Government of India Act, mo, 1919, 1909, 1935, kaba khadduh, hashwa ba kan mih ka Constitution ka India, ha u 1917, ka don kata ka Montagu Chelmsford Report. Ka dei ha kane ka por kaba nyngkong, ba ha por ba ka sorkar Balang ka dang pynkhreh. Kumno ban pynkhreh ïa ka report ban pynbha ïa ka synshar khadar ha ka ri India hi baroh kawei. Ka dei ha kane ka por ba ka sdang bet ïa u symbai jong kane ka Khasi Jaiñtia State. Bad dei ha kane ka por hadien ka jingïaphylliew jingmut jong ki rangbah ha kane ka por, ha kylleng jong ka ri Hynñiewtrep, ha kylleng jong ka Khasi Jaiñtia Hills, kaba ka mih ka Khasi National Dorbar ha ka 4 tarik September 1900. Nga ai khublei ïa ki nongkitkam jong ka seng HSPDP kiba la khot sngewbha ïa nga ha kane ka por ba kane ka dei ka sien kaba nang kaba ar kaba nga ïoh kum ïa kane ka lad. Lada phi kynmaw kito kiba la don shuwa, nga la ïoh lad ïa ka ban ïa phylliew jingmut halor kawei ka subject kaba nga sngewtynnat bha ba kata ka dei ka Sixth Schedule. La ïoh ïa ka ban ïakren ïa phylliew jingmut ba kane ka long ka sien kaba ar ha kaba nga ïoh ïa ka ban ïeng ha kane ka por ïa ka ban ïakren ïa ka ban ïa phylliew jingmut halor ka demand for Khasi Jaintia State. Haba i Bah K.P. Pangniang i la phone ïa nga, i ong i donkam ïa ka jingpynshai halor jong kane ka subject pdeng ka Khasi Jaintia State. Ka sngewtynnat ïa ka ban jubab ïa i namar nga la don lypa ki jingthoh ki jingtar kiba bad nga kiba ngam pat pynmih. Ïa kaba Nga la ïoh lypa ïa ka ban ïakren bad nga la ïoh ruh ïa ka ban hikai ïa kane ka juk. Na ka liang jong ka party ka isi phi la ïa pyrta paidbah kylleng sawdong. Hynrei jar jar nga la ïoh ïa ka ban hikai ha NEHU la 40 snem. Bad kawei na ki topic kiba nga sngewtynnat ïa ka ban hikai ka long shaphang ki regional political party. Ha kaba ka HSPDP ka long kawei na ki political party kaba nga la sngewtynnat ïa ka ban hikai. Namar nga la ïoh lad ha kata ki snem ïa ka ban hikai. Ym dei tang kata, hynrei nga la ïoh ïa ka ban supervise ïa ar tylli ki thesis. Kawei ka dei na ka bynta ka MPhil degree halor jong ka party HSPDP. Ngam hun tang kata, ngan ong ha lade ba ka HSPDP kum ka political party, kum ka regional political party, ka dei ban ïoh ïa ka kyrdan haduh ka kyrdan PhD. Ba nga la ïoh lad ïa ka ban supervise ïa kawei pat ka PhD thesis ba kata ka long halor jong ka HSPDP. Ka la dei ka por namar kata, ynda ba phi phin rakhe ïa ka jingdap 60 snem, ba kan ka HSPDP ka dei ban don la ka jong ka kwah. Ha kaba phi lah ïa ka ban pynmih paidbah syndon. Ka lah ban long ha ka Khasi, ka lah ban long ha ka Phareng.